Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubepi baro ingkang subhai pi syakabati CTV berkumcu syaki KHUBOR kimat. Gini passion ngon sharp syaki KHUBOR nak lagi bentar chong ke JYLLA. Ka State Meghalaya Olympic Association kala penbena baka kusnam baro na ke bentar kinong job haka 5th Sora International Half Marathon kalong arpuway lak shipawa jartingka. Ia kepala pihak ia kinong job ki balai shimenta haki kedan beper-per. Kepala pihak la kejong na ke bentar ki shinrang bat ki kentai. Kawai ke beriu ke bamla ban itu bat le menle wan pan kala tu ia shiliang ka so skor kediang jong iwi kena red ibang license kerta. Kini kala jah ka pon mensingi haka arpulai tri JYLLIEW haka wei kalong yeng ka badan haka shnong dum cermang mi mentedu. Kat ba ka kemi kadang don syacakatre. Haka por ba ka sarkar ka penkelem ya ka jingking mat pran. Kala penkenria no ya kinong di jan ki ba shushong ha ka jingking syaka parking lot ka badan hakrum jong ka stan jayau. Hendrei nang neru la haban penkeria biang iki stan boy. Nomor ba ki haban penpra bat menshna bha ya ka ni ka parking. Bat lakular ban ra biang iki sejuk andala dep menshna thma ya ka parking ya ka bala bu por keluj hapo khatwei benai. Hendrei menta lajan license 4 laban pendam ya ka parking bat kidang sakut haju kata hastan boy. Ka Mau Pedang Sports Club bat kedor bar shnong Mau Pedang kila pingkup buram ya ka kun samla jong ni ka shnong ka mefi na kinong rum. Kabla Syajid ban yo rung syakaslam aja hikai jong ka All India Football Federation Talent Academy. Ka Jante Hills Autonomous District Council kala pediang ya ka rai ne ka resolution ban kerpat ya ka president kari ban pinkela ya ka anti dawyong kabla tip kum ka Mines and Minerals Development and Regulation Act 2000 kanai sepasan punyo ka The Mineral Concession Rules 2000 kanai sepasan rupau bat ka the Coal Mines Special Provision Act araja khatsan. Ka Khasi Students Union ka penram juri ka jingtmu ka sarkar JYLLA ban pinkelano ya ka Jaka Talasi Minder ne ka File Station Center ka badan ha Umling Riboy District kum ka Jaka Bam ne ka food court ka ba anseng daki company kum ka KFC, Starbucks, Subway bat kibai. Ki nong shong shnong jong ka nong ha nong kadai nong tua ka bahap hapo ka Southwest Khasi District. Kelapan pau ya ka jus ngau ngo bah ka jingshim jingken census thamai na ki shi spa sanpusan li ki long yeng prapulai li ki ja kerteng no bat ki poi shakawai par kashnong ka bamarjan. Ka Rotary Club Orchid City Shillong kala pelong ya ka jingsam kusnam ni ka Vocational Excellence Award arza punriu. La pelong ya ka ni ha State Convention Center ha ka bau MLA ka West Shillong bat advisor ka sarkar JYLLA ba polling do ulalong kumukongsan. Ka Sengkinong di Madan kabala tip kum ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kala rakhi ya ka jingnap shipos nem jongka ka jingrakhi kala sedang nadu matasi ka arpusan tri JYLLIEW hadu ka arpunyo tri JYLLIEW aja punriu ha all scenes but hakini kilai singi kan don ka yo kinong di Madan ha all scenes. Ka Deputy Commissioner ka East and West Khasi Hills ka Kong Anita Kharpor ha ka arpusau tri JYLLIEW aja punriu kala penbena pat ba shaboro kinong shoshnong jong ka East and West Khasi Hills District ba ka Election Commission jong kari India kala ai hukum biang bakan don ka jingpen thama ya ka thup electoral rule jong ka 30 Mairang ST but 31 Maithar Ration ST Assembly Constituency bat ka jingpen rung kerteng thama ya kinong shoshnong kibala kanjo khat prasnem karta hadu ka shitarik risau aja punriu menta panya phashi KHUBOR na keling ki benta jong kari Menterang baru Korea Narendra Modi ularaki ya ka jingdap san poisnem jong ka emergency ka braja house nem shiaza ka nais pa nyopusan. Da ka bajer ya ka kum ka jingthambor ya ka riti sanchar ka balai lut. Da ka ba ai buram ya ki tu ki ba persya ya ka bat pinskem ya ka jingkut jingmut jong kari bat yada ya ki jinglong jong ka riti sanchar bat ki hok long briuman briu. Vice President CP Radhakrishnan ularaki ya ka Samvidhan Hatya Divas da ka ba ai buram ya ki tu ki ba yale na ka benta ka sanchar pat ba ha ka por jong ka emergency ka braja house nem shiaza ka nais pa nyopusan. Da ka ba pinskem ban bu rinti ya ka riti sanchar. Kaseng BJP kala rakhi ya ka nigasngi haboro ka wei kari ban pinpau ya ka jingkata jong ka emergency ya ka jinglai lu jong ki pat ba bat kitna trekam jong ka sanchar pat ba.
Ki Menteri Rangba Jong Kaseng BJP Bakantup Yo Yogi Adityanath but Rekha Gupta Kila Rakhi Yakalunghu Snem Jong Emergency Kabraja House Nem Shia Kandai Spa Nyopsan Kum Kalunong Kabadum Hakasen Sharpat Ba India La Kabakno Bakaseng Congress Kala Penduk Pendam Ya ka Jinglong Jong Kariti Sensha Ki JYLLIEW Jong Kipat Ba ka JYLLIEW Jong Kilar Pathai KHUBOR Bat Kitna Trekam Jong Kasen Sharpat Ba Bat Ki Aiburam Mikitu Ki Bapersha Yaka Hakasin ka benengkong ka answer kala pendrung ya ka emergency jong semsia ja kanai spanyopsan haga kot puli jong ka class 9 social sciences da ka babatai ba ka dei umajin thut ba kraw ya ka sinshar pai ba hakari India ka emergency kala ta jor ya ka JYLLIEW jong ki pai ba bakna treka na ka benta u Jaya Prakash Narayan but ki jinghikai ki ba kham JYLLIEW halor ki jinglong jingman jong ka sinshar pai ba barkinong shongshno Katanat CID West Bengal Club Tha Yo MP Jong TMC Abhishek Banerjee ban yakasur nuksa hakalai photrik JYLLIEW halor kumukadma balakno bawla penmi yak jingkan at barka jingberngem yang menteri kampo yeng jong sarkar pedeng Amit Shah hashwa ka jing vote assembly haga jogo por Abhishek udang sha tokit shu haga CID bat ka jing sha pendram haga yeng bisha halor ka jingker pat jong u bandit Sumar Shabari Ka kaipot jong ka SBI research kala ong bak jingkala hakamang tingka jong ka West Bengal house name araza apun rio aza apunyo ki pele jingmud sha ka jingroi ka bala pelong da ka jingbe tingka ka jingpenmi karkhana bar ka jing tei wat hapedeng ka jing sngo jinjar halor ka ram ka bakhia bar ki jing ha ka yang pisa pilan kat ba ki kimi nanti ya ka jingduna khajna ka jingkerdu Ka Menteri Pratingka Jong ka Sarkar Pedeng ka Nirmala Sitharaman kala sedang ya ka jingnet jengok ka ba Arsingi Sha Tamil Nadu bat Puducherry. Bat kanya shimenta ha ki jingelang ki bayadei ba ka jinghikai ki kenthei ka jingpene pensa ya ka pateng bat ka jingkner shiki pat ba kentup ya ka jingpli ye ki jaka ba pauna bala penthamai. Ka Supreme Court kala kentai ya ka jing bishar kirki ndre kala menjur banbu ya ka PIL ka bapan ya ka jing tokit bala budien da ka ying bishar ka jingpet benia ya ka an bat ka jingbu bha ya ki sakhi sabut ha ka bayadei bat ka jingkno badon ki jingle bam sinyo ha ka jing as ngo bha bala penyat da ka Shri Ram Janmabhoomi Tirthashtra Trust ka Sarkar West Bengal ka thmu ban a jingkran haying dorbar halo ka jingtwa jong ka tunum jong ka ying bu mar jong ka taratala ka bala shim ya ka jing im jong prangut ki brio ki pulit kila kem ya sangut ki basuba don kti hapeng ka jingkno bala shna bean bar ka jing pelat im kadang yai beteng na ka benta ki ba minsa bar ki nu ki brang sakut ka IMD kala penmi ya ka jing maham ba uslap ubajur unther ki benta baro Lightweight district jong ka Maharashtra kanthop ya ki orange alert na ka benta ki Hindutri district namar ba ka jinglong jingman jong ka monsoon kala wanra ya ka jing hap slap ka bajur Shispa khalait ligi ding kila khalam ha Mumbai bat ka jing batai lupa ba dang beteng ban hap slap ringkat ka jing shit ka khamduna hagisni banwan Mentapa nya phashi KHUBOR na KYLLENG kidi ke PYRTHEI RCN ki jing khnyu jumai ki bakot bor 0.2 bat 0.1 magnitude kila ja hajan ru duriau jong ka Venezuela hakaba kila penjulor ye ki jingtei ha Caracas bat ki jaka ba marjan bat a sheptiang badon ru ka jing saubri katba ha ka wei pat ka jing khnyu jumai ka balakot bor 0.9 magnitude kala ja ha ka than shate lami ni jong ka Japan klem ka tsunami Secretary General Jong ka ni to Magrut ula iburam yo Donald Trump ubala pen bor ki parlok man kintiu ya ka jing pelut ha ka kamyadari tapalat $1 trillion na rusnam azakat nyo Kabakershan ya jan arlak ki kam ha US katba ki khot jong ka NATO ki trade shakat hong jong ka jingpelut ha ki kam yadari ka 1% ha ka GDP na dosnam araza pusan U President Donald Trump ulo ong baka sarkar jong u kadang tokit ya ki company umpnyang ki balet hong bat penhiar dor ya ko umpnyang da ka bakno ba ka jinghiar dor jong ka umpnyang bampasan kala pentat dor ya ko umpnyang US shakumba $4 shigalan Kadba ka sarkar kadang persang man penduna ya kasud khnang ba ki baduk ki basuk kin yo ki yeng kisam U President Donald Trump la yaro yo President ka Turkey Recep Tayyip Erdogan kum u parlok wala aidak ya ka jingla ban menjur ya ka jingkerpa jong ka Turkey ya ka lingsun ya pom F-35 katba dang up ya ka jing bishar bnia jong ka an bat la pentikna ba unlen sha ka jingalang jong ka NATO ha Ankara ha ubnai banwan
Secretary of State ke US Marco Rubio lapen scam biang ya ke jingkular jong ke Amerika ha ke liang jong ke jingadai ki palok jong ke Gulf da ke baong bakanu ka jingate kular jong ke Iran kanam penthut ya ke jingshingan jong ki bat ulah kentu ya ke Tehran bakan buram ya ke jingkular jong ka ha ke bayade be nuclear bat kershan ya ke jingpeteng jong ke jingadai halo ke jingkan ha kithan ka kaipo jong ka UN ka ong ban ruspa 1% million ngot ki brio ki dang duna boarding but iwe point pra billion ngot ki shania ha ka rukom shen ki bakta ya ka mariang bun sien ha than sub sahara africa but maham ba ki ri ka PYRTHEI kimshim la satya ban kot shakathok ban penne pensa ya ka mariang hadu snam arza laipo watla ka jingpenan kam ya ka renewable energy ka dang kiyo ki nong toket jong ka South Korea kila kili jingkili ya ki he jong ka election halo ka jingduna jong ki vote kabala penthun ya ka jing thap vote ha ki arpun drill tli ki chaka thap vote ha ka por election men ha ka laitri JYLLIEW kat ba ki ji ki bandawa ban pelong biang ya ka election ki dang ya beteng bot la ki bor sinshar ki ong ba ka te kamat kam pen shong nong rum satya ban thap vote biang ka France kala pen shong slong ya prangut ki brio hadin bala suba baklai kendu ya ubat uwe doktor ubalangat ha ka jingpang Ebola ubarangwan phai na ka Democratic Republic of Congo ka DRC par kalai thu bakidon 6000 shispa khat prangut ki bala yo yakate ka jingpang bat arspa khnai poi ngot ki bala yap ha ka ba ka WHO ka khren ba amdan jingma ha ka PYRTHEI ka jingwat bnia kalalap ba ka jingkhang jong ka Australia ye ki social media na ka banta ki khna ki ba po khan rus nem karta kladon ka jingta malumala ha ka ba palat prapusan percent na ki samla ki dang yo lat ban khmi ye ki platform bala khang da ka ba penon kam ye ki account thok bat laya samlang lani de ki wei par ki lat hapdeng ka jingda wa biang ban pinshisha ya karta tikitu ki dang khubor hakimat ki ban tasi khublai